Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la ong ba um don jingsngew ei ei ïa ka jingkynnoh bad ka jingkynthoh halor ka jingshah rem jong ka National People's Party ha ka election Lok Sabha ba dang shu dep long shen. Namar ba kum u nongïalam jong ka kynhun Meghalaya Democratic Alliance, u la dep ïakren bad ki paralok kiba ïatreilang hapoh ka sorkar ha kaba ki la pynpaw ba kin ai beit ka jingïatreilang haduh kaba kut jong ka samoi treikam kaba 5 snem pura. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Conrad Sangma u la ong ba ha ka ri synshar paidbah kito kiba don ka jingsngewkhia ki lah ban pynpaw ïa la ka jingsngew ka jong ki. That's fine. We have no problem. We are working together. I have spoken to our coalition partners. Everybody is on board. And yes, there could be certain individuals who will make their comments and express their concerns, which is fine. In democracy, it is important to express your concerns. But as a coalition, all the coalition partners have once again reiterated to me that they will continue their support and that we will complete this term of our government.